syakri jong truai kan ka kelas dap la aingi ka khubor ka bas ngotenat ka khubor ka bakta ya ka wai pagwai ka long yang hato ka ying jong ap jopi ka dei shan em ka beneng hang ne ap pertai ka daw syakri jong truai ukuran ka kta no kong ying jong a hato ka ying jong a ka dei shan em ka beneng hang ne ap pertai ngaco berkat ialah dia yo baka ying jungi ka dei penpan ka dujok lupanang ni na pertai sutri mila ka jong jing em aku boleh nam ta item san juria ka khubor ka badai por nam ta gibanget ya gini singi ki mamanta ka banirap ingi bangin tai ya ka beneng na ying shwa tai ka beneng jungi na ying ka jong hi ta ka ni ka por mamta ngili osngaw ya ka khubor don ki bala sngap mene men mir ru umjo manage po je pila yo pin sa yo shibet ru umjo na krepa seisian na don ka khubor no truai ubu ka donut ka jong aban keren na bedeng jong pi seisian ya sha ki banget ku jong truai ya sha ngadon ni ka khubor ban keren na bedeng jong pi la pila yo mene men stap men mir pin sa yo shibet na don ru ka khubor ban ai ban penlong shisho ya kan ka men sim ka jong ai ka basengat ka baklung ka men sim ka bapu ka men sim ka baklan hakakam syakri ya utrai te shwa ya bangin ya chuprang ban permenai ka phang breng ka bang adai ban ya sam ngin por ngin ya IT seisian how try hak jiduai tini duai ko pa jingi ubah neng malong utrai ju komen sim utrai ju komen utrai ju khndau mela thau ngi ki khun ban rio namar ka jiktumu ka bakrau ko jome bangin ya ro ban pendan burom ya ka kreteng ga jome ngi don na ga jaka ban yoro ime ban ayu ime ban pendan buram ya kreteng ga jome truai lang ba ki bentar ki beper ngilala ban pendap shibon ki bentah kan ka por atruai ka basa ngin yo ban pendap lang ba tin ga jome yalam yang atruai long gamon ga jome pendan kam yang au syakri jome kum bame mi jupenan kam na kapor syakapor ngaiti hakan ka por yala de lambau tulit usyentor bat ki kentin ki mimi nanga mesim buku ju jome nya ya kita ki kentin baro bakin rong ha ki download bat ar jumut perkhat jungi bangin mi na ka jaka ngin ra yala ki song hakan mesim ga jongi ai pagwai ka score ka bas ngau kan ka por kin play ya ka download bak jam sim ga juki kin play ya ki khmat ki bak jam sim ga jongi bakak tin ga jome kan yo banrong hapo jongi haka kerteng jisung iduai amen hakawai na gajinga seng kabakung kani la banong gade gajinga seng dong kabang kamdei bat angani ga ri kasi ga jongi la don kum kani gajinga seng hakaba arngut kisamla ki yo banta to jinga seng kata kawai ka samla kan thai ka yo ban ai ka jurai special kum bagine ki non rice special kila ai so anu keren la ai ka jurai special bagane ka samla kan thai kayo ya kata ka jurai bakan ruai kala pun krek bah boro tayo shibanai namar ka dei ban ruai habagan ka samla kan thai karwai ta ka jurai shuang nong keren ga ik bajia marsin ruai kan ka samla kiskor jong kita ki parabangat ki badan hangta kila yang namar balai ka surga juga ka dei ka babas ka bas yang urendang ka rendang juga laban ongno kalong ka ba hadu ka tertampat dan parabangat hangta ban ya match na ban ya biang barundang jongka kelarwai kita kejuruai kebesya mensiam kipat ba kala yang ban ya sngap ya kita kejing ruai ka cuka na kacuka kebesyong bomyuir ulai jungo na ka khmat ka jungo bas pelat adin bekut kejuruai ka syong no ajaka ka besyong taw samaru dan program sawai pap samla usyong merjan berka pasiau hak tendem skor jangan ka samla ong kemne. There is power in your song. There is power in your song. Don kabor. Hai ka jiruai ka jongpi. Ong usamla chenrang. Ya kata ka samla kentai. Ka ong punishbon. Ayu yo try. Poi so nong keren. Bad abala poi pat kepali nong keren. Kum baju long ta jeseng. Hadin nong keren. Kisah ai pat ya kebantaban ban pelong ka jinduai ka bekerpang. Ha ka jingalam. Jang utang usamla bosyong berjan berkata ka samla. Tau samlaru la de yo ek program la pen krek bang an duai gumno ki kendin ki bagumnongan sai ka agenda la ni ka prayer request ka bagumnongan duai akmat jong upai ba la pen krek ba la yo ya ka pali banduai kerpang uni samla bar bang ni samla yo banduai kerpang oh la thera ki kendin ki besyong kia
bat udah dawai hakabor jong mersi mukut bat barok kibran kata jing syakri gisngu yo jingkut ko naga jing dawai jong uta usamla bat apa udah dia bunduai usyong no usyong marjan bat kata kesamla ko ngum no pitep there is power in your prayer don kabor haga jing dawai ge jong pi uang mana ka kesamla don kabor haga jurai ge jong pi ong samaka don kabor ha ka jing duai ka jong pi ko samla ka phang ka bang kwa ban kuran na kane no pai sngi kam dai spang ka bor jong jing duai ka tala dai ka goi ka topik ka phang ngam kran spang ka bor jong ka me ki jong truai ngam kran spang ka bor jong no ka banta jong jing shakri ngan kran na kane no pai sngi shapang ka bor jong ka jing duai kumba shakri truai ka jing seng mun kong lada ban ay highlight hingya shapang kane ka phang padeng kabang kwa ban kuran na kane ka kabor jong ka jing duai ngamtep adu kat nong is ngau ya kane ka bor jong jing duai bon sen hangi ngi kam pen le jumot tang ka bor jong jing duai jong pi kita tip top ngi pen le jumot le se tang ka bor jong jing lap jong pi tu bebas ngamtep adu kat no ngi la ya pen le jumot spang kane ka bor jong ka jing duai kai ka jing duai wen gurudam ubade unong tho yani ka kot systematic theology ubade theologian ubas tibet bang ala banong utho yani ka kot kapakertang systematic theology ban ha kani ka kot ubatai kumne spang jinuai uang ha kenten pareng nga kwa ban wandra ka kenten kasi uang kumne ka jing duai kade ka jing kran ka jungi shimat badu belai basijrom ka jing duai kade ka jing kran ka jungi shimat la shimat badu belai ubasijrom kata ade ka jing batai ka belangkot jong ne ubriu bagerteng uwen grudam kata ade ka jing batai ka ba mdei tang ne ubriu uperkat ne batai mangalap ro pir be kran spang jiduai kata kalawan ka jing duai kede ka jing kran ka jing ibno bat ublai sya ngan penjurang kendian ini jing batai ka jing duai kam dei tang jing kran ka jing ibot ublai kede ka jing kran jong blai bat ngi kan tang isim ba ka jing duai dei tang one way communication tang ka jing ade ba shibet rengem shimba ublay ru ukran yang iha kapor kabangingi duwai den tadaw ngan ong kajing duwai kade jing kran jongi bot ublay bot kumjuru ublay ukuran persutu pasiaw yang ha kajing duwai kade kapor kabanya selok bot jisu kade kapor kabanya tu au ya kajing sngaw ka jongi kade kapor kabangi kran bot ublay ngipan bor na u habangi ngisngaw du borno ha kane kajing duwai kadang nak kaya kata kabor kapa kraw kapa mga panupi gila panyo tang ladang ide sisa kita ki prayer warrior bang ong lene kita ki sipai jong jing duai ubre bum juduam jisu tho ya gador jong jing duai tang kini ki break ba it ya juduai ki sngaw tho ya gador ya ka jingkhia bat ya kan kabor jong kan ki jing duai umak discroll uni ubre bakertang umak Driscoll. Uni ubre uru perkat spang jing duai ong kumne. Ukran spang bor jong jing duai ong ne. Sometimes prayer move the hand of God, and sometimes it change the heart of the person who pray. Hatang kan ni ka jing duai kapan ki ya gakti ka jong blai. But hatang kan ni ka jing duai kapan kelai ka dunut jong briu baduai. Kabumot ya kajing yang mujang apcopi hatang bang duai syo ublai ya kakamba bad hatang kakamba kamja andre ubri ubduai kolapan kita gadai kabor jong kajing duai ha kajing duai ni sngaw thu kadon kabor kadon kajing kita bad kajing duai ngila banang kawanra ya kajing kela ha kajing im jong ubri ni kabriu kiba im sngi bad kiba pena jingbot kan ha kajing duai komno ni sngaw thu ya kani kabor jong kajing duai baik sau tuli ngakwa banwanra kumnongin sngaw thu bagane ka jing duai ka don ka ya kabor kamat ka banukong bangin sngaw thu kabang kwa bu akan por ka dai gumne tin sngaw thu baga jing duai ka don ka bor katagalong ba ka jing duai ka ay bor bangin namhap haga jipun syoy kumna bin sngaw thu ya ka bor jong jing duai ka daw golong ngalaban dong ngabu hang ne ka jipun thu ka jing duai hi ka ay bor ngi bangin namhap haga jipun syoy ngine pulia ban nga gospel jong Matius kelenong ka ba ar nagadukot ngine pulia gospel jong Lukas ka kamshaw isu ingi nagalenong ka ba ar kadukot balai pundai ka kambiang ya korkom translation
Lukas kelnong baar ku ar kot balai pundai besau po ong ye gini gini. Te ulami no bat uloleng kumbau juleng. Sya ulum ulet. Te kisendran jung uru kila yabut yo. Haba ula poite ha kata jaka. Ula ong haki. To duai bapin hab ha kajupen shoy. Jesu ngi ikatum kani ke gospel jung Lukas. Kalau ya tu syaingi hagar kum ke besuk ben sungutu bau Jesu ulami no naga kamera ke bahanang syua un syasana pena upenlong ya kajing abam ya kadiam kajing lat kadu ya bagi sendan jungu syua un sya ya kajiam syua un kieu halo jung kadi pena lepan kirpang no yala dia da ka bau yalami ya sendan jungu lamino naga kamera ke bahanang bad ulet ulum ulip banduai komu jole bad halo jung ni ulum ulip ang tin ke jong mlei ngi ya i ba uang ya sendan jungu ap apiang ne nganlet ban penlong ke jiduai upan jingai le de kat cisin pedamau kumuk badang la ban yosngau ya ke jiduai jong sendran ke jongu wong nganlet banduai pi syong hang ne ong jisu ke sendran ke jongu bat uang iki ne masya syongkai ngam dan mat pi syupor nganlet banduai handai pi wat syongkai hang ne ong jisu to duai wong wat syongkai wat dia tia ndai ong to duai ba pinom hap ha kajing pensoi Jesu ang yang kisendran bat bae na gintian Jesu ang to duai lagi jong kisendran nomor don syukur bat ki wang duai ba pinom ha kajing pensoi sngap ini gintian Jesu klamang duai ba pin lai na kajing pensoi ndai wong kumno duai ba pinom ha kajing pensoi ka kitin hap hang ne kadai blo shim na kitin Greek kabang ang eka da kitin ice air kome kamamot duai mdaya bapinom hap syapo andre bapinom rong syapo kajubun choy kajumot jangan ni kintian hap ang ne kadai banrong syapo o Jesu tep ya kisendran kajung kire kibril ki hap ni hat na basyubon kajubun choy kinya na basyubon kata kajubun choy ang Jesu duai mdaya bapin light na kajubun choy bapinom rong syapo right Takare ke jeng tu jeng Jisu ya kisendran ke jeng ngasngau bagane ke jeng tu ke jeng Jisu kalau enggak badai por yang ap pi u Jisu mentau syipor ulai chokpa ban kra ya ke jaka nang benta ke jeng ap ke jeng pi wang yang ap dia pi to duai ba pi nam hap ha ke juput shoy u Jisu ukuran ya kisendran ba dia ap dia pi bangi dan kam ban long ki breu ki baduai parabor ndai ban lat ke juput shoy ngin ya ruai ba pin nom rong support aji pun choy ngin duai bangin nom syajok aga ji pun choy ki bawan aga jing em ke jongai kadan ke jong ang kum dia ban sya pun choy kum dai ke pop ban syajok aga ji pun choy te kata te ke pop ban ya lam aga ji pun choy kum dai ke pop ban rong hapo aga ji pun choy te kata kan ke pop dan ta dang kwa pun dong kum ki banget ngiyat akan tiba kres Sibon ke jipun shoy ngingin mat aga jing im jong iyo. Tongin duai show play ying isam. Boblay un aibor bangin job ya ke jipun shoy. Bangin om ham ha ke jipun shoy jong ka jing im ke jong iyo. Wai pastor pakamlong sulur bahaban keren ya ke jisisya juga tinjong blay o kumno pitep. Namar ke Kristan na kabalang lo jong kiong ani pastor duai lan se bangin lant na jipun shoy ong pastor yap no. Kila tip syab Jisu marsin syab anong tis syano syakni klaw syab jinget lawan ke jipun shoy o pipan dap syab anong tis menong balay pastor wan si wan jipun shoy ong sayam no dan jipun shoy ada jingam orang sok pastor sa kuwi kintian rabi kuwa ban lan na jipun shoy kum gibangay yang yap no bat kabaar apa di wan tra Jisu dan jipun shoy tengam tip kum no pirwaya ka jingim jopi kum gibangay ngiduway ban lat na kajipun shoy na ngiduway ban job ya kajipun shoy kan mau ya najisya u Jesu hadin ba ula sya ya ka ja kajipun tes am ngitip ya ta borok la pun shoy yo balay ngi ya kwa ban lat ta ka de jing kli ka bakraw kay ka kwa won dong nam ta ka jong pi ngi kum ki bangan ngi haban yan lang ba ki babun kajipun shoy jong jingem ka jingem jong bangan wala de usipa jong pres ngi haban ya ka madan thma ha padang jong thma ngin ya duway o tuang na ibor bangin job ya kajipun shoy om bangin lant na kajipun shoy habang ipay na kanigjuk kajingjia ngi syamo Jesu hakan ni juk kalundong ka baat puar ka gospel jung Lukas ngi yo i ba juk kalundong
kaba ukuran sepang gani ke jing dawai ke sendan ke jung bad aga dukhat na kalnong ba ar ke dukhat basau pun rio ukuran baru kentu sai sempat ya gini ke sendan ke jung hakasen ke menengkong uang to dawai ba pin mahap aga jibut choy bad aga dukhat basau pun rio kentu biang uang no balai pio thia uang balai pio thia to yang joy ya dawai ro ba yo ba pin ha ke jing pensoy aku ba pin yo ya gani amat na ka ne ka jo ka jingja ha ka jo ka kalimat uji suwang ASEAN kaman ko ang kumno dawai yo babin ha aga jibun shoy ha ka sen ka ba uwan u yu ki yo thia buang balai bi yo thia yang jo dawai yo ba pinha aga jibun shoy ngakwa ba pin yo ASEAN ji suwang kanono ko plong ASEAN tabungot ka dai ka kam kada ang si sian umsngaw la biang ka pun den kam tham ASEAN uji suwang ikisnan ko jungo habu yo baki yo thia awang balai bi yo thia yang jot banduai kwa ban ong nam ta ka jong pi ka jing ong jong jisu ASEAN ka pan ka jing so kit khia ka jungo na ban tang ini kisnran ka jungo yo baki hap no udan ya ka jisu khia nam ta ki bangai yo baki kelon no ki hap ka jipun shoy uang to duai kwa ban ong nam ta ka jong pi yo don na pedang jong pi ki pedang don na ka jiyo thia bom chukun ma ban duai kane kade ke jukutu jong jisu rengkat banga ngasem yang jukong jong jisu lada pio thia wat ju thia shu ko kipara bangai yang joy duai bapi nam ha ka jing pensoi kwa ban gitu ibi kendian e wai ka jing tu kana balangkot wai samla ko ka balang ha ka ba kade ka balang ka benang kendong ba kemajulang aki balang ke menang kendong lada ong mana berono ban kela bong no laya keman boro hat kami ke balang ke badang dum kinong ilam kidai ki bom dadon ke jinang jistan wei samla lawan da kalau jistan tang bayile de umpat pedang yo truai kum samla bolkot ceki arbusan senami ai uya kendo ya ketema ke haru kam umpat long jistan ani ka thma ong ka syartai ba baik kita ki kristan te iko alam kristan no bi ban laj na ketema uang aku sengi ngaru ada ben kela kristan no uang itu teman mesan hata balang teman mesan ngaku aban mentisno aku aban yeso no bat kabalang ban lain na kajing pensyoy teman mesan beli biang pelat ketalan ni pendap kasyang api samla no pinjen samla kasyang api teman mesan no pendap teman mesan lah tayo pendap no om dan jikai om dan jing snu tu usamla ulan chiko om jo kaji mentis rong syakabalang upadiang yo try na kajumbut ban laj ding pensyoy Hausen dalam dep siap pentis to somla double ke jipun shoy ya upat. Arsha uya kendu ya katma jong jengem bad ab kadu wang pemlo kemne kala benlong. Ngadang berkat pengan kela ke pembut ban lan na kendi ke jipun shoy ke bang ya kendu ke jengem ngaya kendu Arsha ban kumno. Us ngau du nong ya kata ke jeng le ke jong u. Bad hang ya sien ha kata ke balang. Lawan we pastor ban yalap ya keting jong belenda akut ke jisan gumaju ulong. Pastor yo ban ya sengkai hari yang jauh teman san tau sama orang silor hadu dah tahu orang kumno betul pastor ku asyongkai berpi kai gedau le asyongkai pastor ku li balai samla ku asyongkai banga MP pastor ngamut kumni tapi balai tapi ndang la dep syak ntis ndang la long kristan dala tari kamblai arsya ya kendu ya gaji pensyoy ning kong ngamut ban priang yu truai bangan lan lagi ning ki boro ban menta arsya ong pastor menawi hikayat pi ban la jemut syoy din bala dep syak ntis kata ka jing perkat bakala ka jong pikus sama tetep ya kena gawai nadu ka singi ka ba pila priang yu try pil adai usipai ikmi nanti usipai bopong uniform ti singi ya kata ada jikran di store kay ga kwa ban dong nam ta ka jungi rukum jo yo don na priang jungi bolong kum news samla ngin kala ka bumut ban lan na ki ai burok gi kenduk jong jingem nganong ipi ba pikala bumut si sey try haba ya ka dipna ba ya ka dipna ka jong try ya choprang rengkat bat gejing tenjo ta jing dong wai ke jong pi tam de shu dong pelai yang ana jing tenju ai ba ke jing wai jong ikan long try ai bor ngan job ya ke jing tenju ai bor ngan job ya ke jing choi bat ai bor bangan nyat yang bagi di jing choi om bangan rong syapo jong jing choi kabaan kamat kumnong in snow thu bagan ke jing wai ke don ka bor kamat kumnong kong ni snow thu bagan jing wai ke don ka bor namar balai habang idu wai in job ya ke jing choi om dei bangin syak job bagan jing choi kamat kabaan jing duai ka don ka bor nambar balai ka jing duai ka pensyat bor ya ka jing tulot ka jongai ka jing duai ka pensyat bor ya ka jing tulot ka jongai ka jo kalendong gospel jung Lukas kalendong baat war ngiyoi na ka dukhat pat ka bubur ka basaw way ka bitu ingi kumne
Anda pun tate ulah kendri anak nak ikat sisin padamau. Teh ulah dam kok siu ulah duai. Kita kat masuk al sekolah gitu. Mau Jesu duai kan ke duai. Kopa la dam memon. To pelan no ya kan ke kuri nanga. Henry om ya ke monjonga. Henry ya ke monjong me onne. Dekat masuk sekolah bat bahai kan dekat. Hangta lami pau u anggal na beneng. Udah pensyat ya om. Iya kan yang jidu Jesu pun kerpang ila dia nak senran ulai kembasisin pada mau ang kita ngejong belai but hai tai jing duai ijong duai kan ngejing duai mau Jesu pihak pan priang nak jisha sispa persen udah beliau sispa udah belai komo beliau uyo iya kan negatif pernah ke baap ulum kalberi utrim kamat komo beliau bau yo ya kapang siap balapan abyo usyap tiang komo beliau bau yo syabok usyap tiang ya kajingyap usyap tiang kajing syak sitam na tada duai yang ngi duai da kaji berbre ujung usut hu mla uang kumno gopa lada memon tepan pai no ya kan ikuri nanga ka ikuri yang ne ka genten kuri yang ne kedai shim na kajing perkat baring dor ngila bendong kedai ka bang shim na kajing rendur ka kuri ka kran ya kajingyap kajing kres da kajing syak sitam ujung halo jong dipna. Tidak nak tahu Yesus Kristus uang pelat yang ni kekuri ngim kerannya kan ya kami jong try. Ikran ni kekuri jong jingap ajing syaitam jong try. Kuat ban syak ya kata kuat ban dik kata kekuri jong jingap ajing syaitam. Ni tu kada uang kum do. Kopa kuat ban lat ni kini. Tang ba dei gamon ka jong hendrai long gamon ka jong me. Iya ka jing doai ka jong Yesus. Blai ujong ni bau sengam ka jing doai jong kun ujong. Hang tangi dekat masuk pulai. Apa Jesu duai kum kata kejing duai. Angel na beneng uwan bat pensyat bor. Yang Yesus Kristus habo duai. Angel jong utrai uwan apa Jesu dam ko siap benduai. Angel jong utrai uwan ban pensyat ya Jesu. Kakten lane kakten ngasi ke Bible kasi ko ang pensyat. Ha kakten Greek yung anisko kabumut ay bor. Lane pensyat bor. Uangal jong utrai abu Jesu duai. Une uangal jong utrai uwan ban enisko ban pensyat bor lane ban ai bor. Yau Jesu ubodon hakata jingkut lat bu umla ban sya. Andre abu duai syu utrai. Ngi bu blai uwan ban pensyat bor yau Jesu lan ba uangal ujong u. Ngamtep ha jing kenduk jong jing im ka jong pi. Ka thama ba jong jing im ka ba pi pet dala dia. Tang teng kene ka ba balat. Pis ngam dagi skor jong pi kene ke bemlong. Piyo dagi kemadong jong pi. Kat kene ke jinga ke jong ka bangam la kan sya. Ngantep adu kan dong ngilet syu trai ke jiduai. Kwa benong ipi. Rada pi pendama ke jiduai kum trai Jesu kan mau. Ki angel ki don barbo ban yarap pi. Ha jing pulai ke subjek angel ma. Bang yo angelology. Ka don gila kan dong ki don bunca kita ki angel. Ma hidon bunca ki angel. Sijanya ki kide ki badon bat ngi matangim la su tu kata. Ha ka ba kejam sim ki don ban yarap ban ai bor ya kajing trot kajing idana terdau kom ki bangai ngasngau dai ban nong hang de ngim dai ban kan string ya kan ga bor kajing jiduai langim la ban yu kita ki angel ki bayarap jingi hak bagan jam sim ki don Jesus Christ ngi uyo ya kajing punchat bor dan bau angel jong tuai ngangat ska maka thama jong jikim ka bangi ya kendu kajing pensyoi ke baharukom kajing ki bakum na kamai ya kendu kan mau gini wai habangi pai syu tuai don ki angel ki ban yarap jingi dana terdau upol ru ka baar kuren ma ka shte ke jung ka baar shik nong kuren kalau nong ka bakat ar ka bapra du bakandai upol ha ka tugut kon nang pule syu thoi epi ba uduai syu plai wang laisen ngaduai utrai usimno inusia na kamet jong kai ke jumut jong tu sia ha ka jumut tai jong kita ki biblical scholars lene ki rewat bini ki ong upol na du ka tu ka por ba uyo ya ka jing kala bamut Adventist Damascus ka wan ka jing tensyan ka na benang bat ka sor ka ba Jesu ukuran na o kata ka jing tensyan ka penong yubon kelon ka ta hikmat ka jong deng tu sia kan bathar ka met ka jong uang laisen nga duai syu trai ba un sim na ya ni sia ba trai un ayenga ya ka bor yu ka ba bit ka ba biang handre trai kham le unta pan ban ha padang jong kata utrai ong kumno Jesu ong ni upol ka jing ai jong ka dap yang hame namar la penjanai ka jing tlot ka jong me lang baga bor ka jong mela ban thot ikmat ka jumut ka jong Jesu ande ken mau ha padang jing tlot ka jong me ngan penchat bon mangaya me den tengdau rengkat ka jing thot ka bor yo ingela bonong upol uthok bun telik sithi dai ka bor jong tuai
ngam tip kum ki bangai agini singik mamta hadu kanong is ngutu i gabor ki jong truai ka jing imujangi ha pada nga jing tro jangi la ka ban la ya ki ek jong ka bayadai bat ka men siam na ka jong ka do hadu kanong is ngutu badai utruai uba pencet bor ya ka jing im ka jongi la tapi kwa ban yo ikum kini gabor wat wan nang noru let you try ha ka jing duai u John C Maxwell leadership expert la nila wadong u taway na kinong tokot batwit ba kakam sapang kinong yalam paru ni pastor na po Amerika kundi wala bunkam ba ban yalam na gawai gajaka siya gawai gajaka padan ko bigasian ko uang ngalat hat pelat ban yalam dan bor syu dale ban yalam ndai pendam ma gajruai san minute syu tuai na ita jing tuai jung uyo bor klan ka momat borpat ula ban pendap ya ke program gajong dai na tadaw ka igam kwa banong ladaki bre ko jong blai ki bala ya chaprang ka ni mata ki sngaw thu ka don ka bor ka jindawai bakila kan la ya ka kam ka bakraw balai ma hadu kan no ngipan ila ban suthu ya kata balai ngim kwa ban mat ya kum kata ka bor ngasimat kila de ngakwa ban mat ya ka bor jong truai lang ba ka jindawai dai na tadaw gatla ka yai ngapa syang ban pelat ya ka bor ban asyo truai ya ka jindawai akwa ru nam ta ka jongi kam tam kinong ilam balang endang ila buhun ya ki kam ki jam kajing tulot jung kadok kajing tulot jung mensim ro katahi dai aingu yo blai habang iduai shu ngi ka dung kabor ha kajing duai sha ani thu ibi sakoi ka khana kabi dai halor jung ani ka phang hagawai ka WhatsApp group ngayo ya kawai ka video kan ni ka video ka pen kajing yakhon ka jong upukne bot besai nakong na marba ubsan udan na kendau pukne na curang wan bandra ban shim ya to besai layak kono pukni wat besanya kendau la ba besang balai kadon ka jong ba ka kendau ka de ka jaga syong jum sai pukni ulang num la job ba besanya kendau pukni ulang amne usngau to bangsa syak job de yela besanya hang ne kendau ura syai tu besang jong dai sya sun dalara yu besanya sun besanya don stamina bang yong le ka bori la bersya marhasun kam de ka jaga syong ka jong sen kadai ka jaga syong jupuk ni kumta hatai asun upuk ni dak besuk ula ban job yu sen ha ka tak jingle ngapai ik cuju kadaw gulong ang biang namar ba upuk ni ustad ladaw yala hang ne ula job pa sen ura sya jurong gai dara sya jurong job upuk ni namar hatai mden bor tu sen akwa ban ong kadai jisi syanam tak jong pi ladang yala ya ka thma jong jing em ka ba jam siam da ka bor la de da ka jingla la de syaran ra sya jurong gai ha ka jidwai ka jong pi pin job nama pinyo ya kabor kan mau ini gue pira asya jurong hublai syaitan dan bori ai ya le de kabor la de nang ne ginram namar kata kamat ka paar ka ngabu nganong biang ka jing duai ki pencet bor ya ka jing klot ka jing tongin ra ya ka jing jing berat ya ki problem ski jong pi ndai ha kendau ra asya jurong ba pira ai ki asya jurong kan mau ini jing sya ngi ka jing job ka ablupa nam ta ka jing im ka jong ai kabalai kamat kabalai kumnong sutu ya ka bor jong jing duai kamat ka balai ka dei ka jing duai ka pen klan ya ka jing em ba jam sim jong ai ka dei ka jing duai ngem la ban yo i tang ba ka don ka bor ka ban pen klan ya ka jing long ka ba jam sim ya ka jing em ka ba jam sim ya ka jing adai ka jing i bat ulai ha ka jing pule ka jonga ha ki lai taliki snam po jong ka Cornerstone Bible College po mindo berti ngalong balakar ko lahi kaya nga ya gani gawai subject ka ba ay kerteng principles of Christian growth ngangat sikam dito mga gini ki para pastor ki biya try ka kam jung try ki ba puli lakalong hangne na syabar kani nga subject principle of Christian growth kadai ka subject ba khmat ka bangin puli kadai ka subject ka ba kaya ngi kumlong la bansan nga ka jung man siam badai ha kani ka subject habang ipuli ka unong ay kay jong iwikay baka ka ba kanongrem ka banangtong bangin sana ka jing imansiam ubo kadai ka jing duwai ka jing duwai kadai ka way na kinongrem ka ba mga ban mapi ngiray don bangin sana ka ni ka jing em ka ba ka jam sim ka jong i ka jing duwai kadai ka way na kinongrem ka bangi ngiday don ladang ikwa siya bansan lanay banlong ki ba klan hagan na ka jing em ka ba ka jam sim compare let's say pitan na padang jong pi ke ba smart ban pulai ka tin jong lai compare with smart ban wan ji sang compare with bila ban ai shibon siya ka kam jong try kata kampat pan san pura ya pi kapat pan klan pura ya ka jong men sim ka jong pi lam da pi dai brieu ubadam bad open rate ile dai ha ka jing dawai hamal kerannya kan dia ngam kerannya judai bam jane di sya
Kamu tang di bom jan di sana berdua di port pinsan tempat pinsan ni pi kata ngam kran tang ya ka jidwai men stam asyaban ke bat men met syabat ya ngam kran ya ka jidwai ka bekerpang ka jong bi syo bulai hadu kan no pi ai ya ka por ka jong bi syo truai ban pan bor no bon pan kran ya ka jong men sim ka jong pi ha tong ngi kum ke bangai mi jo pan long nam ya ka ta ka jidwai kerpang bat bulai banong ai bor yang aku mau beri betul ha ka kam ka jong me hadu kandong yes ngau tho ya ka bor jong jing tuai ba ka don ya ka jing la ban pen klan ya ka jing men sim ka jong apa kran ya ka ni ban ta ngi yes ngau tho ka jing tuai ka dai tang ban angu balai obam nam ta juga dong ya kan mau ban angu sultan ya kata hadu kano pi tuai nam ta ka jing klan pat jong men sim hatong iju penlong ne am lan iju pelan ya mi ka ta ka por ba dor ban ya kran syuk balai bon ai bor ya ka jing long jong men sim ka badam tang da kajing telot aku apa dong ipi kan ya ladangi ngim sim kia kan ga banta bantu wai sok play pun klan ya kajing mesim ga jong yam ladangi ngim duai kan mau ngin sa sa ai kum jo ngin sa sa ai kum jo ha kajing long mesim ladangi ngim sim kia ya ka bantu wai sok trai ban pan bor pun ai bor ha kajing telot jo kajing ngin sa ai kum jo mende ban sa ta kum jo ro ngasing teng teng don ki por bangin ya ro sya trai ladangi kan mau ha kajing duai ngabo ini gentian kombang ngile shibon ki exercise ma ki pat kam tam ki samla kila shibon ki exercise te ban pen klan ban penlong ya kene ka mat ka jong ki la ban ong no ka ba he kita ki dok sa ban penlong ya ka mat ka jong ki ka bakot ka bakia kila shibon ke ban bam ki jing bam ka batai kum ta ter ka ai ka bangila le pat ban pen klan ya jong men siam la yo sei ka men sim bom yo i te ma ya pendit penbiang tang ya kene ka yo i bakot tengah kan report ya kata ke pasal jurong pan mendon bagi kenal ban pensan dai na tadau ngandong epi to duai don ka bor ha ka juduai mar ka jing duai ka pen klan ye ka jingin ba jam sim ka jong pi wei ku pa bodan yo kun badang la bonong sekreta ki aku presnan uni kon jong ni uriu rang ba udai badang long usamla la bonong badang pura ba ka jong usamla ukpa bu pa yu ni kon senai yo kun na jong uni kon juga umlong kum kita giwai pat ki kon kedok sa rum don paket yo khao lai pokulum la uba supang dan ter uni ku pa udon ka jisok kyangan la kum no ban pelong yo no kon uba sengat ba pelong ban pelong yo kon uba klan ban pelong yo kon ba het dok sa pa ong kum ne ko ising yo kon nga it palat ya pi in nem yang nga it pa namar bang e jab hi kon le ingin wi ka kam hi klom ko nga kloi papa kon ngala thit wi ternam ban new ternam nga kwa dam new ternam bang ngala thit ban ngala sna manga lek bom mi uting mo siang bodon hakpe bom hadu bong dapat kun ongkom kata ti pa philo i bang long briu batolot bom don dak sa pha man kata kpawang ngan pha khnang dam ta ka jing pha jong pi kongu kon kongu papa like bom ula bom naga waga sngi naga waga por naga sngi kala sya katayo untuk katayo show banai no banai la kala system kala bom itu mau siang ubom mau siang tu sai mau siang mla ban ki to pun system jaga jing bom mau siang don dak ngai bon pai mau siang kun wong kum do pa pi la pa ik bom la ban dong om non jing mun to ye yang a umau umpat nle no pa wong kalau lo ngejing mentoy bakraw i pikon kalau don kejing sai so apa bila ben bom yu ting mau siang kum lo kum tapa sengap kun chane men shwa pi dai bri boret ke doksa na do ki bom yu tu mau la he doksa amta men shwa pi dai bri ubat tolot boswai mentang i kejing kot jing khia ka don na kamet ke jong pi men shwa pi dai bri wai ko kilo pi ma ban rai u ka menta san paw terpeng bakai menshwa bidai ubriu uba itlot iba iswai mentangi i ke jingkot jingkia ha ka bormet ke jongpi ka i ga bakwa bon nang ka ni khana totep ye ne ka jing shisha kum ki kun ke jongblai hatang i don ki problems ke bolong kum mau siang lang i duai shu blai mukhi lang i tho shu don juba and totep ka jing ro jibi kam jolong le ai kat ba pinang duai shu blai pi klan pat kan ha ka bang jam siam lang em yo ya ka jubam lau ngau siang umpat ha bang duai
tetip ingin duai sisen ba pi duai so belai ka jinget jong pi ka jinglong men sim ka jong pi kan nang klan na kapor si kapor dena tadaw nga yo men sim na kani kana plan gidon gijing ya jong jim nga duai dum tam yo jubam andai angu yo belai habang duai pat si o ka jing tingan gadon ka jing sok men sim gadon ka klan ka jing dai ko tu na mar nga duai barabor dena tadaw kamat ka balai ka mga ong pi kan mau ya na chisha ba ka jing duai kan mau kamdei ka ba laban nong begin kensting ka jinduai ka don ka bor haka namar ka penklan ya ka jing im ka ba jam sim ka jong i ka mat ka basaw syafang ka bor jong jinduai nalor ka penklan ya ka jing lomen sim ka jong i ka jinduai ka tum ka mat ka basaw ka ka mat ka makado ka jinduai kaya da yang i na kijing ma ki baharukom ka jinduai kaya da yang i na kijing ma ki baharukom ka kitab jong Daniel kelenong bandriu kat bersifau adu ba arpulai nganam pulai ye ka por kayat ngan si thoi bi ki khana ka bajia pende u Daniel ngitep akata ka por ulong ba pau nam ba ka jistat ka jong u laban dong sisyo ba sim Darius ba sencara ka por sim Darius ba sencara ka por ka jong Daniel ula sya pensoi ha kita ki para menteri laban dong kini ki menteri ki bitri lang ba Daniel ki pensoi ha ni sim Darius ba ki ong ko sim mela ong am ba uno bamane ya kiwai pagkiblay lane uno bakhat karpan ikakertang jong way palusiem on sabrat yu hakram jo gising kadang kata kajing pensoi lan kajing pen ki jengmot na ginig menteri bat museum mo nga ngalasan nya kata kemuhor ba pilak kum kita ku ki para menteri le kum de walam yu tu ngan berat syakram jo gising Daniel hapadang kum kata kajing syamaham hakata keceka ke usung usa Daniel i open klan yele ka jinduai ongak ting jong blai Daniel trio shpo apply pulai story license singi Daniel bedam beduai license singi ulai ka benduai ka kamera ka jogo upai ki khmat ka kendro Jerusalem bad uduai hang ta labu ye ka kendon no beduai ka kertang jong ublai lene ka kertang jogwi pat kisiam on berat akram jong kising Daniel snap ya kata pendam ha ka jinduai bad haba uduai ngi la syam ya boleh sisa kunta la berat you do siam kan ha ka krem jong gising bad ha krem jong gising ngadon ya kan jingan bau Daniel uduai daina terdau ha bau Daniel uduai ya jinduai ko jong Daniel kaya dai ha ka bau angal utruai ula pen kedang wat ya gising uangal jong utruai ula pen kebom ya kesintor jong gising uangal jong utruai ula kang ya kesintor jong gising ha ka bakim syam la pen mensau ai ruem ya Daniel kadau ba ko abondong ka jinduai kada ka jinduai Daniel uduai so truai license jisnge ngi ha ka por jong jing ma ka bakrau ha ka por jong jing mensau wangal utruai udan banyada ya unu Daniel namar bo duai hadu kan ngi snutu akjel anti jing ka man ngasngi ka jing ma ka jing mensau ka baap yang iman ka por inteng isngo bala hi mga start mga nang mga iklat yaw angal jong tuai marga takum ki kun gejong blai tip yang ne baka jing tuai kaya dayang at yapi na ka jing sao bat ki jing ma ki baharukom kombau angal tuai yo da Daniel akram jo gising ki jing ma ki baap ka jing im jang ap jong piro kan ma utrai yo da lang ba ki angal ki jong Gidon ki angel ki jong truai ki biada ingi hatang woi si kabanta bangin yap andai angu gadon ka jeda ka jong truai na maritangin penkalan nya ki duai kombolong Daniel kam de ya tang license singi kat bayo ikapor pendam ha ki duai ka jong pi bakin yo ya ka jingada wai temen mesan uit mana jalam na woi gesnong sy woi gesnong kam de ko makipor mata badon ka surok don kali man suaw temen mesan don surok don kali hatang usa sa klaw badon gawai gasian haka ba usa siya klaw haka taka jingyal anti jung banyalam kaya ba usa siya klaw kumanswa ki jung ang bon ki mensyo no ki betong yo aswa bon tia apat une teman mesan swa bon tia asta siya klaw ka syam kamiet ang jel anti uduwa swa ulay bon yo dayo ki mensyo no ki absiar lano ngan yo ya kaban syim ya kasnam jung tay teman mesan banyalam bagay ka ba dia uni teman mesan wait banduai sutrai bontia ban hanga takamit ba utia aba ulah dem duai utia kumnor kita mention ko ang kanega diga biang ay kalat kanega diga chance ka ngalaban ang ka biang tam te kilamut benlai ajan jong tetumun san balatia mdon ka ying ka biang malu malala syu sedap dia ba utia angta
Kini ki mention no kila perkat ban sim no ya ka jing im jung o. Hendai ka don ka ding bakar saudong ya ka ta trap ke busa. Saudong jung ta trap ke busa don ka ding ka bakier. Ini mention no kim not ban tur hajan jung ta ding. Kom la shay uki umlelai. Nang ta uya biang nak bagi senang ban yalap ki jo ik mention no ki yong menta ka mit don ka ding la shay tingin abe. Ki ab sala shay pan. Haba ki am la shay pan ki perkat menta ka mit ta la yo. Utia abiang udo wai shua pan. Namar mo duwai shua ta kamiet pan ke ai ke beja ha ta jing duwai ke jong u ham le ndon ye ndon da ke ye uthia asuk bet kita pan ki mention no ki mut ban simbiang ya ke jing jong u komnor saudong ka ta trap ke busa pan kawan kal er ber saudong ha ka ba kita ki mention no ki mut ban tur hajan yo ka ta kal er ka kit ye ki garong ye ki kadon kata ka kamba ka jong tuai ha kamiet ka balai nalor ka jing don juga ding kal er hakamit ke balai utia abiang sa kaklawi hakajian nanti ke jongo bada bautia asta sa klaw kita gijuk gibreo kimut mensim ya kajing im jongo hakamit pat ke balai don ki angel ki jongo trai tersaudong ya kata ing trap ke jongo teh ki mention ki ong balai ke jagam ne ngira perkat la yo do am takamit kadu kila amno ki bot sa sinong sundan si jaka bo yalap ki perkat ngan bot sa sinong ngan sngap kumno yalap yin pet kumno le akata sinong haba uyalap ukran pa jing ke jong balai kita ke mention ka ka mensim jo ki hir bat ha ka jingalap ka jung ka kta wat ya kiru bakin wan show try ban kala ka bumon bat ha ki wan ban IT le de ha ka jingalap ka jung kita kita plus ton go teman mesan limit ila mut sim ya ka jing im jopi ende ha ka mit ke menutong ka wan ka ding ha ka mit wan ka baar ka wan pan dagalir bat ka mit ka balai don ki angel ang lengo sa tumsan ngam tip mana ba aiding ngam tip mana ba penwan takal er ngam tip ya kita ki angel jung utrai nandai teman san uang kadai ka jing ruai kadai ka wai kalat kalenti ka la ban yada na ka jing saw ki baharukom dai na tadang akwa bandong nam ta ka jong pir kum ki kun ka jong blai what can sting habang ilat siya kanu nakikam ka jong ai nyimi nakiying kisan ka jong ai what let outrai ban kan mawa ka jing ruai na mara ka jing ruai kadun ka bor gikun ke jong blai ngakrennya kan dia kapang kam kuat ban bu ngam keren sabar na kita ki mempat ngat opres ngakren yang ngi kum ke belangat opres kiso ladang gi kuat sisya ban yo ya ka bor jong jing duai kan mau ya kan ko wai pendam ma ke duai ka kam khla ka jia ban ki kamba ke jia ha ka jing im ka jong pi namar ka takum gikun ke jong blai wat lendat ya ka bor jong jing duai ha ka jing im ka jong pi ngani tu khendet tangai wei jing jia ba jia ka jing im ka jong habang asnu tu komu breu jong blai ka bor jong jidwai namar nga pendam yele de ka jidwai syo ban sedang ka jing trai utra ya da inga iwan na kalong ying ka barak ka boryang ha ka por bo yo syuti la lej ben yarap trai bot i pa shalom bar ka kam jong kam de ka kam hane khendau sa churung diang stai te komu breu bodong wan na ka kalong ying ka barak ka boryang hap i ban ya kiyo sa churung diang ru abade ban kiyo ma te ka inga bajia kadang ko wi ka sien la lai sing nga mak ni tu tang wi jing ja ka bakrawe ngahap na jurung diang ha kata kasian bara baham na jurung diang ngalasuk de kri lat kendam benda yo mau kam de kata diang ba jurung ndai ha ka jing ba klaran kat ba kamar ka mikit lat ka kri kendam hau mau benda ngaju perkat ya kan ko wengi syong ai tipor balai te kejia kam dia dang ai ngur ka nyu blai de kejia kam dia dang lat benda hau mau lo de hau mau ngam tip ngon long kom noro kai kam kwa ban pensat ana petang jong pi kum ki bangai la pi bo te hau play ya ka jiduai na kong la ban chia ka jing masau hantai boleh umsya ban chia pelat ya ka ke bapi pim la ban sha tai tai jitu khana junga ibang kwa ban kran wan mot tang badu wai shu boleh lat na ka jing masau ngamot ban ong ta ha pedang ka jing masau ka don ka bor ka jong blai kan ha pedang ka jing masau ka bang iman ha pedang kita ka jing ma ka bang yan blai udon ya ka bor ban yarap ini dena terdau sngam dan ki bri ku bang de la jan yap himenin sakhnjat tang ma shu wai ong ablai tang sikenten ablai kala biang purah la fiduai sila jinggai la dangi duai lelai na bastang akur kam ka badai nga sutu ublai la tip ya ka jingal anti jungi kom ki kun ku jomblai nambar kata nga amesiam nam ta ka jongpi ni don na ki balang ka jongi kan mau gini ko wei wat klat pen buti ya ka jiduai ya ka jingim ka jongpi ka jing duai ka don ka bor ban ya dai na ka jingma bat ka jing sao ka bahar kom namar kata kom ki kun ku jomblai ka jing kentu ka jonga ka ni ka por kolong ini pa syak yung gisem ka jongi ngini asum kia ya ka ni ka jing duai kajing doai ka don ka por ka bakraw ha kajing im ka jong ap chopi kom ki bangai kadon kajing ang ka ang kom ne prayer is invisible but it makes the impossible possible
Prayer is invisible, but it makes the impossible possible. Kamu buat akatin kasi, kajing duway kadai kabangi ngimla banyui dak kadai khmatdo. Ngimla banyui. Handrai kadai kajiduay ka penlong ya ki bomla. Kibala. Dena tadawa kajing embryo. Bon ki problems ki bangi kendo. PE an nikat katai kum kane. Kat kane. What do you recommend? Lai chu truaya kajiduay kadon kabor ha kajing duway. Nomor kajing duway kumuang manema. Langim la banyui. Andai ka penlong ya ki ba ubri uput lat. Kendon kalat. Kum ta haki por baro. Kongin duway syok play kum ki bangai. Kajing em kajing ap kajong pi kadai kajing em jong kajing duway. Ai ba kajing duway kam de syuk tang kapor ban syong tang kap. Ai ba kajing duway kadai lifestyle ki bangi ong. Kajing duway kadai penlong ka lifestyle. Karu kum em kajong i kum ki kun kajong play. Kajing duway ngong mene kabor padon na kajing duway. Walai kajing duway ka ai bor bangin job ya kajing pun syoy. Ka ai bor bangin namhap a kajing pun syoy. Kajing duway kapan syat bor ya kajing telot kajong ap kajong pi. Waju syane tan ya kajing klan jong pi kenong yalam balang. Ngaju ong ya kande. Don kita kena umuan pastor yang tertolot. Don kita kena umuan teman masan yang tertolot juan rong. Ngai ong ipi. Pila duway kena sian pat dan klan nyala de. Ngi syania ya kajing klan ya kajing tolot agi breu mama. Syania aho play ya kajing duway. Trang ai bor ya pi. Kajing duway. Lalu baka pencet bor ya kajing tolot. Kajing duway ke penklan ya kajing em. Kam genjamin siem kajong ap kajong pi compare la bonong. Pi yo jeng mama yu mentaka sini nang kajing seng. Lara pi pim duway long leno kita baro. Mereka penklan nyale de kajing duway ka penklan nya kajing nomen siem kajong pi. Bat kajing duway ru ka ai bor la bonong ka yada. Bat ke pelan ingi na kajing mesau ki baharu kom. Sai sen pat kum ki kun kajong blai syom ngan syong no. Ai mesiem ya pi ki para bangai ki kajong a ki badon ka instant boy. Ki para mesing bu kodor pidon na ki wi pat ki kunun balang. Pidon na ki ying ki sem kajong pi. Like na kani kajing sang dak bayit ya dia. Like na kani kajing sang dak ba perkat ya dia. Hadu kendo ngala ai por syok truai ban ya kren berdua ke jiduai. Arbu saw kunta ke jisengi. Yet kendo kenta pila ai syok truai. Arbu saw kunta ke jisengi. Kendo minit pila ai syok truai. Yo bang syok ai truai tang por bam ja por isya. Kata keempat penbiang nam tak jurang mesin ke jongi. Like na ke jing syokri ban yet ya dia. Ngi kan kor ne am ya kapor. Kabang penut syok truai ha ke jiduai. Ni sengo thu si syane am ya kan kapor jong ke jing duai. Lada mga bala pi kum ki bangat. Ngilong kita ki Kristan ki bom ju duai. Lada ngi si duai la nong nong duai tang dek rukam tang badai ben duai. Katangan ong pi kadon ke jing ma ya ke jing lo mesim ke jong ap jong pi. Wat hun ya ke jing duai jong pi tang kapor bom jadi sya. Wat hun ha ke jing duai ke jong pi tang ha ke ter jing duai ya ke jing duai lang ha ying mane. Wat hun ya ke jing duai ke jong pi tang ha ying jong kapor bangat. Kongsan ke bakongsan ya ke jing duai jong pi chimat bolai. Kapor ke bakrapang ke jong pi. Katahi kan penklan ya ke jing lo mesim ke jong pi. Lai pai na ke jing syakri. Ya ke penbaik thamai la dia. Lada pim ju ai po syok truai ya ke jing duai. Sedang nak ban bu ya kapor bakrapang. Haka jiduai shimet ke jong pi bat utrai ya keren bat o pan ke bono naga ke ba pipi don kam mar haka jiduai ke don ke bor ngan penkot ya ke jing keren haka ne kapor ke mamata da ke bagi thu ipi ke jing ong jong wei brio bakwa ba ban san na ke jing men siam bat new brio wala kaliu to pastor haka ke balang ke bu syarai ma wang pastor bakwa ban san na ke jing men siam tengan la kum do ong pastor duai to la duai wan biang aku kita yo. Hata kata yo pa. Unia usam la aku nanti bon yo bon na terjidua. Itu wai si sintok la dak. Sengom kata kaborkan wan hiar. Undan iya. Te uni usam la aku liu tu pastor. Pastor hadu kando nganduai, hadu kando kenta. Nganduai bang yo ikabor. Ong pastor, kasyang pi kan hadu kando pi kwa yo bor. Wang usam la hadu kando nganduai ban yo ikabor. Kabukum kata, kabang terang. Ong pastor kasyong api hadu keno pikwa ban yo ikabor hadu keno kata ka jingkrau kabor ka pikwa ban yo duai katagan kamu pa manong kat bangin ang klan ban duai syo try ginang kam yo ikabor habang itrot di ban duai syo try kabor kaduna ha ka jing em ka jongi dai nang tagadaw pet ya kiwi pat gijat nyam kijiw ki duai kan sian laisian ha ka sisngi ki muslim ki duai no sin singi san sin ha ka sisngi pi kristan ki duai kan sin ha ka sisngi dari kanya ke jinuai tang por bamja prodisya tekmon lada baklan bamja siposian ni duai dai bo bamja hendak tulot duai ngam kwa ke jinuai ke tang hangta ai ka por bakrapang jong pi la jemot chotrai
Haga jiduai ka jongpi. Haba pi penklan jale de. Haga jiduai ka don ka bor. Utra ni ban kurku nam ta ka jongi. Ilai pai nang ni jaka. Bangin lai bat kene ka tin ka jong bai. Plang ngilong Kristan la ka tasnam. Ka tmang nam la ban lai. Ka jiang kendo jong jingem ka nam la ban lai. Ka jeng man sao ka ap yang aman ka por. Kumnungan le panjob ikita bro. Dai tang ka bor jong ka jing duai. Tong ni le sio tuai kene por jiduai. Lang bala kurkui kerteng ka jome kan rat akan ni ka por. Sengangu ya ka tin ka jome ka bing liyo ban bat hakane ka no pai singi. Ka bai tho ingi syapang ka ka bor jong ka jing duai. Try ai bang ni ka tin ka jome kan pat kan mawingi. Let's say don na padang jungi ka badon na ni ka chaka. Ya long Kristan da ki purpose nam. Handreng itrot ha ka jiduai ban ni kren bat me. Kanai di ka por ka bangin mi na ni ka chaka. Ngin lai pai da ka juput mai ka jumot jong ikan rat. Bangin ai no ya ka por ka ba koridor ka jong isyam ye. Ar busau tentang idon na ka sisngi. Ngin pelat ya ka por ba koridor ban ni kren bat me. Try ngaduai. Ban su thu hangi ya ka dor jong jing duai. Bangin ngin yo abla ya ka jisu khia. Ban ya kren bat me barabo. Namar ko mang yo sngau ya ka jikai. Kat bangin ang klan ya ka jiduai. Kata ka jong mesim jong ru kanang klan. Kerko ingi ko kunrat. Nam ta ka jongi kum ki kun ka jome. Haka bangin i chisaya ka ni ka jinduai kat bang mi ising por. Kerko igi padlang ni jome kan rat. Haka jiya ang ti juki nang na chukman. Bagin pai pat ablay shome. Ban ya kiran ban ai por. Kam tam ban ya por ya ka jiduai mar ka don ka bor. Kerko yang kerko ingi lang baro kabalang jome ka ni ka chaka. Haka bang kumno ka nang san kanang roy shoprang. Kerpang ablay ya ka jiya sengdong ki balang Chris Eastern Riboy kena ya shoprang. Ko ini ka por ni IT ya ka jela mo jome. Haka kertem jisu doai. Amen.